kabakado ban delegate ban IT kam delegation IT no sikiwe ya ke ege ka ba idon kam ban le habat bat ya ke ege ba ki kila ban le IT no eke kam ki ba idon kam ban le baju ko poro bat sikiwe pat ki ba badan ni ka jingla ban le ndi ban su IT kam tumar tang namar badan ni man oh shule kale no pi mo ai sibet rai no pi mo ai sibet hikai no pi mo kami yang kam sem man te biang hai wa teng teng kami yang kam sem ro da phai kloma ro dang ing khong ga ja de ne teng teng jing ta kam bang ma de ne de yo hi ki banang ban le sutenat de ne habaya kami yang ro hadu kata tang sim kia gi kwa wa na ka jing trei jing ta ro hadu kata tang gi kwa ban yo ba ki banang ki bolong talented ki ba best ba kanu tam na ya ka jing im jing kanu tam na po ka bala de ne kanu tam na ta Cek kumno ban penya ya ka jing em ka jonga wa jong piru ini ni hak ban delegate hano PPI la ila de ban penya ya ka jing em jong piru hangno pisha ne la ban no mono ba penya mono ba yalam ya ka jing em jong piru ini mesti makoi ka jing tho kita kilang ki artli ki ba khmat tamne lada mangi hingim IT no ila de lada ngim sha de bangin dada ba umun sim kut ong ba un penya yang ji mu jimi kimna nginum la ban san ngin salong ngomolong mustasi syakri mo ong tim pareng mo dengan dikenti bang that leader running syakri de mam sutu pa bla terkhong sutu pa jong balam dan bor tray mo sei so tang khendiap mani temani tama ka jing mani pat kaliu kam long ka basangkun ruai kam dan jing kata Belai kamdon saya katakan delegation ke basimat kata jing IT ke basimat hapo ke balang ro pi hab ban delegate ban IT no ya mesti mkhoi ba unyalam me ka jing im jupi ba on try apa ka jing im jupi ba on penwandur pi ya kata ka ba ublai ula bu ipi pinle dai ya kata ka ba kam ka ba ublai ula itu ipa ba pi pila ban le tapi IT le dia harus sebut pilaan pendap dia kata rajin tu jing jupi jadi pim delegate le dia pinumla ba kata dia ka wei na ka jing tlot ja ka jing im jing kasta ka delegation ni perkhat betang ka organisation ni perkhat betang ai bikin jado ne poi ge im jam mesin nim dan delegation nim IT dia ka kam ka ba mo ka ba mla ban le ro ka ba dei ka kam ka jo blai ban le ro la le hino na ka bol tu Alehino nak jing start aja. Kata san simet. Bada poi ke ministry ro. Mengirukum ka balang hakum ka mau ka balang ni pinsilur ki prabangai bikin layu bikin simenta. Bat ni pinsilur ro le ki bikin layu bangi dah ka bangi IT kam. Ya pi pinlong ke gi de khot ha ki di sekri ba per ba pi pila ba pin sekri. Na kaliang ka balang ro kam ju pen kamti kumar Hakino kiba umla ketar kowe saya stang la da bamdan de hangta te haba idan kam haban pha ne ne bengi wat ki brik belum talent but hapo jongi dan bun ma ki bong saya ki bong ki ki on tap resource ki dan bun ma ta ki jekot dam hapdeng besong hapdeng jong pi ki bahadu mentaro ki ba pimpat pendan kam jadi 4 syak pendan kam nak bentar keburam tu boleh. Kinong ruai, kinong tem, ki nong le ki ministry ki prepare ki jing sap ki talang prepare. Kumno ngin nang ban delegate la dang ngim tip la dang ngim itu la pipim mi. La pipim su tu la pipim keli nong try ka ba mi kwa nga bangan le. Ba la pipim nong sul ba oi try ka ba mi pha nga ngan le. Hapo ka balang don kam ganya kini ki prabangai ki belong talented. Ikini ki bela jit ki bela khot boleh mablai namar ba ka jing stan juga balang hi long ba ka mni bong ka song mni ba shania kita handai long no khalam ka kam kan tulun ba dan kam ye ki bikin mi sakmat bikin tray nang ba ka balang ni kala ban san ba kata rukun ka ba dai ban san bandai ban san ke hangning i ba
Haka namta ka jinglong jingim ka jingi simet ro ngidan kam ikite ki principles ba pemjuru hapo ka jing san ka balang lang ngidan kam. But kan mau ni ka way. Ublay jingi de ublay jong ka jingrinti. Our God is a God of order. Ublay jingi ublay betray kam lemu dai klem perkat klem plan klem dan strategi. Bagi pulitang Genesis iwe ru deh. Tertuk lenong meningkong i hakan kom blay ulang sistematik bahaban tau ban penwandur ikan divorce. Kawai hadin kawai pa. Ini. Haka GM kujungiru ban warra ya kajing rinti ka GM jupi nya ban alat ini. Blay. Dah poka balang ro kadi ban long ta. Blay ukmilinti yang i mun ka balang bangin dan kata ai kajilong GM ke ba rinti. Te hangning i ni kadur. Next. Te katu kadai ke ba te ke pengyo nang ni principles ke ba unge uyu hikai. Jethro hikai. Ukentu yu Moses omno wang ba Moses ningkong tewan pak kirang ba si hajar ban pet si hajar ngut ke group dapok si hajar ngut kidan sakiwe pe ki sub group ki bala divide haki hispa ngut te nak hispa apa ada sakiwe pe ki group ki bala divide haki san pongut baki si pongut. Te hapedang jong kita ki group man lagi group Moses dan kam ban thung ban delegate ki beri ban pet ban penyat ban syarai ya kita ki kenho. Dah kebalik kumte kan insting ka kam ka jongu Moses. Hajaka Moses un ban pet hilik barakhot menta kita ki snok tilang ban pet ban sumar lang iwe pat lani hapo jong taka kenho. Dia kakam ram jung Moses kalau un syarai un pet ikte baro ikte lingba kinong yalam but juga poro kini ki bahapo kidan kamali kidan kamah haban ajing ken kidan kamah haban ban haban kongu ya ke ya kajing penya jung kita kinong yalam ki bahalor ki jongki te hendrai pa hangni ngi idangi pet ikte kadur ka boh ngi sulpu hiba ada lek kumtai longnol ong ba ikaba ki bana jerong ki lek don bor ke ki bana po mo ini i kumta mo i ma te lek bor sin syar bana po handrai ha ka jihikai ki jong ka bible jisu pun kla khompong nge te ka te kedur pun kla khompong nge te kedur ni kong sedang Moses sawan si hajar ki ter mar belai namar jisu ong haka gospel jung Lukas kalenong ka ba arfun funyo tu ong bab haba pipi syarai pimri ban syarai kum kita ki kinong sinsya jagi gentle ki balayu ki ba suyeng bit na jerong supaya hukum ba ki beri benapo bikin le ya kai ya kam ka jongki kim juwan hiar ban sim mentalang ban trelang kim juwan ban nyarap la ki ne ki su order do kisu pundan kam baklai kai kata ka authority kata ka bor ki jongki hindai omno pipin long kai ki syakri pidai no yalam Pili nong syarai tang ba ka jinglong ji in pilong ai usyakri. Kada jisu penhiara ki no nanti na jirong wan pyong kidi bendalang sunhepo. But hang te jisu dang ba ketika dur ni iba hatrai do Moses dan ulong hatrai mardai na marba kadang kata ni kata dur yang jisu ngauret bar pat kai kata ka responsibility ba crowd tam e kada juno jeng tahu badan hatrai do. Mabelai, haban kit lut di kita baru. Haban kit iki hajar sispa sanpo sipo. Te usi hajar haban kit iki sispa sanpo sijrong te sispa sanpo kunta kat nang kiu sijrong ka responsibility ka jing sngo khia kanang jing kit kli kanang rit ke. Kata dek kadur ka ba jisu kwa ka peni ngi ba haju ka hapo ka balang ro kadeban long hakatika deban long hakatika rukom te ding ba katero ngangait ba kinyo mensim ba kinyo long involve po ka ministry marbun nangingim tre safety mablay kakya kakam safety nyo ngamla tre nekan mau ha sedang ni ba sipo ski kesahiar setra boleh hip kimne omno ningkong chai asiwe da khilai long iba yai ne mhlele bha yai tai talan iwe ni tai jingki khli batang iwe usa pengkop sakano sa sipho usa ai khambu dan kami binglayu bangin sedang jadi te hande ha kita ki baro pala sa te sa khum da kai habangi syakri kita baro dan kaman trade da kai da ka jing kata da kai da ka jing ba da ka jing snow
Kita kilong kita ki atli ki kendon ki khum ki ba te ba khum ya ka jinglong jingman jong ka jinglong syakri. Bahaju ka poro ai ya ka jing rukom trekam ke jongi ki. Te hang te ngi i bahatrai do dan ai Moses Jesus. Mono bakit baba ya ka balang. Mono bakit baba ya ka balang. Mono bakit baba ya ka jingim ma jongpi. Mono baba khli ya ka jingim ma jongpi. Mono ba a jing kermen yangi ya ka jingim ma jingim. Mono de Jesus Christ. De Jesus Christ bakit baba yang apa di pi. Baba ya kini kepala. Dei Moses. Kembali lah pulis yang kini Hebrew Moses belum surngiu jeng no jeng Jesus Christ. Ini. Lada ngi syak ngi ayla ladi. Ba kata kajing trekam kajing Jesus un penyat ya kajing mujing kan jeng kajing kelak besyir kai ba. Ba ngila benle sibun ki ba ngingim jupoi perkat benle. Ya ka bangingim la benle ro. Ni sepoi benla ma blai. Namar bengi ayla you know yang Jesus Christ. Ya kajing pang, kajing sokia, kajing kuslai, kajing jinjabaro. Jisu kit ba. Jisu omno wan hanga pi ki bathai bakhya kajing kit ngan ai kajing jathai. Ini ngan ai kajing jathai. Idan kaman wan sino. Siau Jisu ta hapo ka balang ro. Ken mau ba. Jisu di belong mau tau ba benta ba khwat tame. Ya bangi de ban khmi di ban pet, ya bangi de ban terang ba haju ke por ya bangi de ban pendek.